แต่ตัวมันตาsa sisian ngan pen pi ya kini da ki tawai kumba pi ki ong yang komen don ki ba kwa ban di isu so ki dawai ki ba pher kini ki dei ki dawai ki bang ra thung hang ni pok per yen te don ki ba kwa pan tip bat don ru ki ba ki bom kwa ka tham la le ei amar ha ki ba buon balang hi kat no ki ba kwa ban tip kat no ki bom kwa ban tip kat no ki ba yo jing man toy bat kat no ki bom man toy ya kata ka song ha ka jing snow ka jong phi ni nga ro nga hi kai la lo bat phi la ban sim la lo la phi snow ba phi don kam te ei ka bang batai kumba ka don ko ka komen ka bala ong yanga ngai i po komen phi batai start ngam ju batai start nga batai ka kum ka jing tip ko jonga la kilong kan no ka dawai ru dei no dawai chapang no jing sitom ngam ju batai start ngam ong phi ta ka dei jing sa te ka song ha ka mon ka jong phi hi ngam sempen bor la yano ru ban wan wa dawai na nga la ban sim yanga la ban ngap ikene jing hi kai lem ko jonga kat kum jing tip ka bang tip ka ulei hi la ai ka sap nga bangan tip kumno bangan pendon kam ikini ken bat kumno bangan suma dengan amla hi ban pen bor yano ru dengan ong ru kan ni kapor ka jing suma ru la ka lei saki kino ki jing sitom hi ngala hi kai ki kumno phin sop bat kumno phin di kumno ba phin ta te pide bela ngap bah ham tam ki dawai kha ke lei ki de ki dawai ki ba khlan bor bah ba mi kha te kum ta phin hab ban ngap bah ya ka ka bangala hi kai phi haswa bangan ai ngala ai dawai ngala patha bah kumno ba phin sop bat kumno phin ta wat ka dawai bandi ru kalong kum ta ke ka ni ka por unie de ukumbat u bangamut ban tan i phi mata pet bah ni di sla ki long kum to uni ke jing sap palat ban ya u sok men ken la da phi bab ni jat tempat ini ni khot kerteng ni u da u mahabir la da phin tip kerteng ni u ni temdai ba phin sumar ni flang spin i phi khlang ba phin tip sumar ki breu do tei tung khong ba sapo phin ti ru jwat bau bah tengen ya thu no ya phi ke jing sitom ayu saphang ni kumbat mahabir ini udai na ka banta kito ki ba ka jirho ka bala slam bah kala tibino ka bamong na ka banta ka jing jirho ki bamong na ka banta rendang lane utor kumto radai na ka ta ka jingpang tibi kata ka jingpang tibi se ka badang sedang dei ka to ka bla slam tengim la su ban yarap yu phi te udai uni kan tempat na ka menta kata ka jing sitom ka jingpang tibi ngan su ong bai udawai kembat pang tibi de uni kamar ngap bah prolog tendon kam da utei u tengrai u basapo de usrio basapo mde de uni sla kata kedai ka benta ka bang kwa ban hikai lam yu phi dang don wei perlok ba phuan ngam nen miet ong ba ngakwa men kan du bat phi ban ya te yeslok sa phang kum no kini ki dawai te nga ru nga stunat je kata nga kloi ban ya kendu nga kloi ban pediang ye kata nomor ba kumbang ong hi ka jing start la nga start kat no ru la nga tip tang uni si jai ru le se la ngam sam lem ski wei kalong len ai kita jing start ka ba ublai la ayanga ngam ong bangadei ba start ngam ong bangadei ba bie ngalong ubriu ublai hi la bantai ngai ka sap ka talen ngai supen don kam ya kata te ngan pen i ya phi bat uni wei dei jat sla ni udei u kan ja jhor hi
Unia tum dei juhor. Unia ro dei juhor. Unia la phi jerho kino jing jerho khila ban dong lang. Khet kini kisla. Khet uni sla sa dong lang. Unia dei u kenja juhor u bapur. Dei uri bam sieng ka bangi ong la phintep. Kibuan bah kiri bam sieng tamang sai phia tip ni uri bam sieng. Klai kini ka slang to sa dong im tum to sa khla bat to ka dawai ka ba phiset sa phang ki dawai jerho. Unia wei la le si banta hi ka dawai jerho nang ta don sa ki wei da ki kan bat khlau balong kumni hi thik ki sla ki ding ulong kumni hi te yo ta ngi khot kum no na trai phia tip baro yu ta ngi khot ulatara khlau ulatara lom to dei ra ulatara oba phia set jor ulatara lom ta si jat balong kumni thik ding u deng khong sepo ru sidiam bat unia tang ba usta bla ususma ubi uksam sat sam yu unia to sat palat ban ya usop mken gijing sat chung o te kan ma ba uni si jat te la da phitip bat udien sok maru ailang clear khndiat kata le da wajer ha mix khndiat bat la da phitip bat ki wei da ki da wai ki ba phinset lang hang ta ka la byang pura bha ka da wai ye ki wei ta bon ki bai ki yatip hi ngatrai ki kham jan ja ru ne kin ju kham yo hi ki nong smart wai kan bat khasiru ki kham jan ja ban yo sambai ni ja ru la phipet bha ku mi te phin idei kung to la tara khlau hangai dei ni dei u ma habir te tang kum ta prolog nga sngo ba ngam don isu ban batai sa phang kita tela sela da dei hi ki ba don jingmut kham tam mi ki to ki bala ki no ai da wai le ka dei ki jing mun toy ka ba khlau ha la phio tang ki ne al jat ban pendon kam sa phang kata ka jing tom ne ka jing tang jer ho kata ka dei ka ta ka bang kwa ban sam lem sa phi kum ki pai ba ngong song snong kat ki to ki bala ban I ka ni ka YouTube channel ke jonga tentang kumta khublai sibon nin sadang ye kendu ha ki we ki po